Kane ka long kul, kane ka long jait Khalsidi. Kaba da buh, kaba da thaw janai dep hukum. Haba la buh ka hukum, haba la thaw ka hukum ïa ka long kul, ïa ka long jait Khalsidi. Ka hukum ka la ai bor. Ka hukum la leh bha ïa ka long kul, ka long jait Khalsidi. Ynda la leh bha ka hukum ïa ka jait, ïa ka Khalsidi, ka hukum ka ai tei ïa u sngewdon ha ka jait. Kaba khot ka Blei long kul, kaba khot ka Blei long jait Khalsidi. Te ka Blei long kul long jait Khalsidi. Ai por ban shah katei ka mei, kaba kit kaba bah u mei luk u mei ïa, kaba kit kaba bah u mei sam. Ynda la kit la bah ha ka ksiar jong katei ka mei, la kheiñ la kylla kan jai u mei luk u mei ïa u mei sam. Ynda la wan shai la ka ksiar ka mei, wan shai hi ka duk kynthei. Nga jait Khalsidi. Ynda la shai nga duk kynthei nga jait Khalsidi, kaba la khot ka mei u bei, kaba la khot u pai ka duk Khalsidi. Kaba la khot ka Blei ka long kul ka jait Khalsidi. Kaba la khot ka mei ka long kul ka jait Khalsidi. Mynta hapoh kane ka dorbar sla yn khot yn kawei. Kito ki nongong, kito ki nongdawa mynnin mynshuwa, la mut kaba dawa ïa ka kam kaba dawa, ïa ka kamai kaba dawa, ïa ka korbar kaba dawa, ïa ka dawa, ïa ka nongïing kaba dawa, ïa ka dawa. Wan ïa kren mynta ha khmat ka dorbar sla. Kaba sing ka la kait, kaba sing ka la. Wan ïa kren na ka in ka daw, me pan daw ïa kata ka daw man Khalsidi, ka daw pan daw haduh ka kamai, haduh ka korbar, haduh ka ïaid ka ïeng, haduh ka lei ka wan, haduh ka lei, haduh ka lei, haduh ka tum, haduh ka king, haduh. Wan mynta ïa kren ha khmat kane ka jingdang ka dorbar sla, ban ïa kren ïa kynthei, ban ïa kren ïa kata, kynthei ka hok ka burom. Kane ka mon la kwah beit ban ïa shai hapoh ka jubab, hapoh ka dorbar sla kaba buh da ka hukum, ha kaba buh kata ban ïa kren. Uto kiba ong, kito kiba pan daw 30 jait ïa ka mon ka long kynthei. Ba pan daw ha ka long kul, ba pan daw ha ka long jait, ha ka jait Khalsidi, ban pan daw ha ka long kul. Kito ban pan daw ha ka long ïing, ha ka long seng Khalsidi. Kito ban pan daw ha ka long seng, wa ka hok. Kito ban pan daw ha ka. Wan jam mynta ha ka dorbar sla ban ïa shai ka daw. Wan, ïa kren haba shai. Ïa kren ïa wan pan daw. Wan mynta ïa kren ha khmat kane ka dorbar, ha khmat kane ka dorbar sla, kaba la sing, kaba la buh ha pdeng, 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 juh ha pdeng, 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 ka ïing ka sem, ban juh. Ryngkat bad ka hukum, ryngkat bad ki blei, ryngkat ka lei long kul, ban ïa ka rngaw ka ring, ban ïa ka bok. Wan hada ba don ki daw ban ïa kren haba shai. Don mynta, hangta la don wan mynta, ta man la kyntait baroh tu dei ba dui, baroh tu dei ba snow. Pynduh la noh ka sdei, pynduh la noh ka tnam, pynduh la noh ka shyntur. Pynduh la noh ka sdei, noh ka jubab. La man kong la buklan ha lyndet ba ong haba dum, tip ba shong ha jyndum, ba shong ha namlak, la man mar ka la man ka dum te. Kaba shong ha kane ka mei la mo ha khrum ka jingshai. Kaba shong katba mon, kaba thik katba mon, kaba leh katba mon, kaba trei katba mon, kaba kamai katba mon. Ba shong ha kane ka mei la mo ha khrum ka jingshai. Uto ba leh ha kam ka ngau, tip ba shong ha jyndum, tip ba shong ha namla, tip ba shong ha poh, tip ba shong ha na, tip ba shong ha suin, ba shong ha bniang. Kam kita ka man la kyntait la ba la teng ka dorbar sla mynta u wiang u shnong kam ta leh lau kam ta u wiang. Wan, ani kan mat mat kaba sing hapoh ka dorbar, kaba sing ka la kait ka la leh la buh jingba jingsang u klong u skaw ban ïa kren ïa kren. Wan, ngin ap ban tip lem na ka in ka daw, na ka in ka daw, me wan dawa kat ka dei ka dang naduh kaba dum, naduh kaba king, naduh kaba ha, naduh kaba thun, naduh kaba sang. Haduh ka kamai, haduh ka ban, haduh ka ki, haduh ka ba. Kata lum baroh, wan mynta ngi kan shai. Hapoh kane ka dorbar, ka dorbar sla, ngi shai ka dorbar sla. Tdeng. Ap ryngkat, ha ryngkat, tengkukum, ha ka Blei ka jingdon ryngkat. Ap. Wan. Ka por ka me shah shuh, ka por kaba la kawei, kaba la khot, dei ba wan me ngan wan, wan ka long dei ba don ba stad, wan ba pynduh ba bit, kat ba wan, wan tu dawa, tu dawa, tu ka next week. Ngan wan, ba wan ne long long ba bit, pynduh noh ïa ka snei, pynduh noh ïa ka tnam, pynduh noh ïa ka shyntur, pynduh noh ïa ka ktien. Pynduh noh ïa tu ka report, pynduh ïa tu ka mudui, pynduh ïa tu ka dkhot, pynduh noh bai mukotduma, pynduh noh tu bai jemba ba pun, pynduh noh shin mynta ha kane ka dorbar sla shisien mynrai, da kane ka dorbar sla jong ka hukum bynrai ha ka Blei ka nongkul ka shynti bynrai, nongkul te ka mynriang noh shisien, uto ba bit pynduh noh kan pynduh noh shisien. Donkam shu ban ap kane ka rai ka la wan ha ka hun suk hukum suk ngo suk ka Blei. Mynta dang an eh la ka bok ïa na suk nang i beiñ u bynrong nang i beiñ u bynrong nang i hukum nang i ka Blei. To ha kane ko. dorbar shi la ban ïa ki lian tai ka rai jutang. Kiti ba wan na ki longkur longchait ngi Khalshindi ba wan da ka bor jong ki hukum. Haduh la wan haduh kate ite ka hukum ai bor ta te ki bilei longkur ngi lei longchait. Ngi lei longkur longchait ai tei haduh ka mei ba kin ba ba u nei long u nei ïa u nei san u nei 10. Ynda wan shai la kum ki sir nongkin nongbah wan shai ka dur ka riew kynthei. Da shai ka riew kynthei te kam ba la la tang tang chait ngi Khalshindi ha khmat jong ki hukum. Yn long yn ïar yn heh yn san yn heh yn khraw yn don ryngkat senda ro ki hukum yn don ryngkat ro ki bilei ngi ti ngi dur kynthei ngi Khalshindi ba ong ha ka dorbar shi la. Hangta hangta to stad to nang ngi blei tang chait ngi Khalshindi ngi riew ba don ryngkat ryngkat ha ka dorbar jong ki hukum. Ha ka dorbar jong ki bilei ban don ryngkat ka blei tang chait ngi Khalshindi haduh ngi nei ryngkat dorbar shi la. La ap la ap la ap ryngkat ha ka jutang ha ka dorbar yn ïoh ki rian khana ïa ka burom naduh ka ing ka daw. Shu wan pan daw shu wan pan daw haduh ïa ki longkur shu wan pan daw haduh longchait pan daw haduh i long longïing longsem. Te shu pan daw ïa ngi ngi miat rynïeng ngi te ka dur ka riew kynthei shu wan pan daw haduh ka dum ka king ki tha ti lon shi. Shu wan pan daw haduh ka mai haduh korbar ka bisinet ka tre ka ta long ki ka long shipa naduh ka ti jynriam jynthung syn bai.